kabinet kabangi syong menta kasngi teka sarkar kala rai ban don ki noms ki ban pej ba kumno hakanu rukom ba ki school kinyo ya ki cingerap na ka sarkar te kawai na ki kendon halor kata ka noms kalong ba ka school ki de bandon ka jaka hapo ki sor jaka sor de ar point san akar hagi jaka nong kondong kalong lai point san akar kabaar ki nong hikai ki de ban don ki kerdan pule ki katkum ka NCTE nom lane ki bala fix da kano kondo ka authority kaba lai kalong ba kanu kawe ka school kandon ka reception laknuk no live nai na kabenta ki nong hikai kabasaw kadibandon ka teachers welfare fund kabalai kalong ba ki school ki ban yo jingrap kalong kini ban yo ya ka certificate kabala certify daw SP baru DC ba kini kijaka ki ba ki set up ya kini school ki long ki biang kim don jingma ya ki khna school ki ba lay school ha kita ki school kata ka de banong kong kabaar kalong ba ki rules ki norms ki ba ban ai ya ka ai jingbit ban sedang ya ki school bat ban yo jingbit ban yo jing itho na ka sarkar halor kine ka kijo kini kawe kadai kijaka kiri banbiang kumba ngaong mene ar point san akar bat lai point san akar kabaar kalong ba kidai bandon kini ki welfare fund kidai bandon kaneka reserve fund na kabenta bansiu tulop ya ki no hikai la punuk no lai benai kabasaw kalong ba onda la biang kini kino hikai ru kini ban biang barok kilong kitu kinom skede lang bat kawai pat kalong ba ki kidai bandon ka komiti ka ban pej ki ka ba la ban ong academic and civil work committee khnang ban plan ya ka jing yai be jong ko school ka ba ar ka dai ban confirm ya ka quality assurance katkum bala set up da kamaklia school improvement program kini barok kidai ban don andala don kine ka sarkar kan ai jingbit yaki baki ai permission yaki baki sedang yaki school but anda kilas dang kila ban apply ku recognition tang baka jing itu yaki school kin ai nongkong na kabenta ka promotion arsnem lada kibiang ki fulfill yaki kriteria ki biang kar kompenja jengki kamut nang ta ngin sa ai ya ka permanent affiliation kine kideki kabaar kabalai kalong ba katkum ka real estate Maclear Real Estate Regulation and Development General Rule 2020 kimut ngi hab bandon kanega real estate appellate tribunal ta katkum ba long ha kanega state ka jongi mentangim don ki case ki bakum kine ta den ta kadaw ha ka interim period ka bamenta ka cabinet kalarai bangin pendorkam ngin ya ka tribunal kabadon ha Guwahati na benta ki kane kita ki de lightly ki mat ki ba niya kren mene kim la ban yo ya ka ji permission ba kinam la ru ban yo ya ka jing itho namar ba ka ka ba kong san ngila yo i hasor ba ki bun ki school ki ba ki badon menta kim don tang ka cakai le kai khna ki don tang ka building kabaar kalong kim don kecaka parking kababiang kabalai kalong ki building ki baki don ru kalong kim mid ya kata standar katkum badai ban don katkum ka disaster management rules den dak daw ngilai iba kapwar kalayat te ngiron kam di school tamba ki school pat kire ban biang kajakan du jaka parking ki jaka elekai baki ying sem ki baki de ban bu ni school ru ki ban long ki ba biang nang ta ka safety jong ki khna school